Ha kane ka por kaba mynta, ngan ym pynslem, ngin ïa leit beit sha ka ktien ka jong U Blei kaba ngi kwah ban ïakren ha kane ka por. Na kane ka bynta, na ka ktien ka jong U Trai kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga kaba ngan ïoh ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Bad kane, ngeit skhem kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa phi, iwei pa iwei baroh, ki longkmie ki longkpa bad ki samla. Nga da kyrpad ïa phi sa shisien, shuwa ba ngan leit ban pule kane ka ktien ka jong U Blei, pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi. Tang shiphang eh ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Nga sngewthuh phi wan khnang ban thied jingthied, wan namar ki jingdonkam. Hynrei nga ong ïa phi kiba ïeit ki khun jong U Blei, pynshah shkor tang shiphang eh ha kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba U Blei u don ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren bad ban buh hapdeng jong phi lang ha kane ka por ka long, to siewspah noh ïa ka por. To siewspah noh ïa ka por. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ko ki khun ka jong U Blei, ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang. To siewspah noh ïa ka por. Ka buh nongrim na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi ka jong u apostol Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16, kaba kren ïa kine ki ktien kaba ong, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. U Paul u leit ban ïalap ïa kine ki briew ha nong Ephesos bad u ong ïa kine ki ktien, to siewspah noh ïa ka por, naba kine ki dei ki sngi kiba sniew. Ba ïeit jong U Blei, ki jinglong jong kine ki nong Ephesos bad kane ka pateng bynriew kaba nga im ma nga bad ma phi, kam da don ki jingïapher eh. Ka jinglong kynrum kynram jong kine ki briew ki nong Ephesos kiba im ha kane ka por. Ba ïeit jong U Blei, u Paul u ïalap ïa kine ki nong Ephesos ba ki dei ban siewspah ïa ka por. Ki nong Ephesos ha kane ka por, ka jingim ka jong ki, ki shu im ruma rutit, ki shu im ka jingim kaba thymmur. Kim nang kumno ban siewspah ïa ka por, bad kim nang ruh ban bishar ïa ka por, kim nang ruh ban ithuh ïa ka por. Ka jinglong jong kine ki nong Ephesos, ki shu im kulmar, ki shu sngew shngaiñ haw haw, khlem da sngewthuh ïa ka tynrai ba ki im. Ki khlem da sngewthuh ïa ka tynrai kaba ki im. Ka jinglong jong kine ki nong Ephesos ha kane ka por, ki im kata ka jingim kaba i kulmar haba peit une u shakri jong U Blei, une u Paul. Dei na kane ka daw u Paul u kren bad u ong kumne ïa ki, to siewspah noh ïa ka por, naba kine ki long ki sngi kiba sniew. Ba ïeit jong U Blei, nga wan ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Ym namar ka jingmyntoi ïa nga shimet, ym namar ka jingmyntoi ïano ïano. Hynrei nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ka dei namar ka jingmyntoi ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi. Kumta ter ter, namar kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh bad ka ong, to siewspah noh ïa ka por, naba kine ki long ki sngi kiba sniew. Ngan ai batai ba ïeit jong U Blei, phi ïohi ïa ki jingjia, phi ïohi ïa ki jinglong jong ka imlang ka sahlang, phi ïohi ïa ki longïing ki longsem kiba pait, kiba pra, kiba pdang. Phi ïohi ïa ki longïing ki longsem ki bym don kata ka jingïaieit, ka jingïaburom, ka jingïasngewthuh jingmut. Kane ka dei ka jingshisha kaba u Paul u leit ban ïalap ïa kine ki nong Ephesos ban ong ïa ki, to siewspah ïa ka por bad to tip ba kine ki dei ki sngi kiba sniew, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Ngan sdang na kane ka ktien jong U Blei da kaba ngan ong kumne. Hapdeng jong ka jingstet, jong ka jingstet jong kane ka pyrthei, Ka jingnang, ka jingtip, ka jingstad jong ki briew. Ki briew ki don ki jingshemphang, ki jingstad ban shna laiphew jait, laiphew rukom ïa ka jingpynsuk ïa u briew lane ka briew. La ka long ka imlang ka sahlang. Phi ïohi kumba long mynta, ynda ïa kren ïa ka leit ka wan. Katno ka jingspeed, katno ka jingkloi ha kine ki sngi. Don kiba riewspah, don kiba ïoh kiba kot. Bad mynta nga ïohi ba ki la riewspah lut ki briew. Ki ïoh ban thied kali kiba rem dor, kiba rem dor. Ka jingleit ha jaka kaba kin leit 2 kynta, ki lah ban ïaid tang 1 kynta. Kata ka dei ka jingstad jong ka por. Ha kaba leit, ha kaba wan. Ynda phi ïa kren shaphang ka shat ka tiew, phi ïohi mynta ha ka shat ka tiew, namar bym lap shuh tang ban sliew ding lane ban leh kumta ter ter. Mynta la don da ki light ki electric kiba pher kiba pher ban pynsuk ïa ka shat ka tiew jong ki briew. Bad lada phi ïa kren ïa ka thoh ka tar, phi ïohi mynta ki computer kiba pher kiba pher ban pynsuk, ban pynstad ïa ka jingtreikam. Phin ïa kren baroh sawdong, dap tang ka jingstet suda. Hynrei ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ha kum kata ka pyrthei kaba im ka jingstet, ban treikam, ban shet, ban tiew, ban ïaid, ban ïeng, baroh khoit. Hynrei ngi im ha ki por, ha ki kynta ki bym don por. Don bun ki briew ki ong ba ngam don por wat ban shakri ïa U Trai ruh. Wat ban leit jingïaseng ruh ym don por. Ba ïeit jong U Blei, ïoh da pdeng jong phi ruh ha kane ka sngi, phi long huri hura ma ka jingim. Phi long huri hura ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar phi peit ïa ka sngi ka la jan noh, sa tang ban sa shiphang ka sa sep noh. Ka jingstad jong ka por. Ko ba ïeit jong U Blei, hapdeng jong kine kiei kiei baroh khoit, ka jingstet, hynrei ki briew ki im ha ka jingbym don por. Bym don por. Ko ba ïeit jong U Blei, lyngngai ki briew ki ïohthiah. Bym don por. Hynrei kaba sngewsih ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ka long kumne, da bad ka pyrthei ki don kyrhai ka por. Ka por ka don kyrhai. Ban thiah kai ruh don, ban peit mobile kai ruh don, ban ïakren kai, ban ïaphone kai ruh don, ban leh ki kam tamasa ki don. Hynrei ban shakri ïa U Blei te kim don por. Ki ong, ale ym don por. Ko ba ïeit ki jong U Blei, kane ka sngi ngi wan ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Ngi im ha kine ki sngi kiba eh bad kiba kyllain. Ko ba ïeit jong U Blei, ko ki khun ki jong U Blei, kynthei bad shynrang, ki long kmie ki long kpa, hangno phi don, phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit kane ka ktien jong U Blei kan ïarap ïa phi ba ngi dei ban kyndit thiah noh. Ngi dei ban tip ïa ka por. Kine ki por, kine ki sngi kiba ngi im ma ngi, ba ïeit jong U Blei, kim dei shuh ki por kiba phi thiah thad thai. Ki por kiba ong ba bad U Blei te ngam don por, bad ka pyrthei te kyrhai. Ba ïeit jong U Blei, ka la dei ka por kaba ngin pynkylla noh ïa kata baroh. Bad ngin donkam ba ngin ai ka por ka jong ngi sha U Blei. Don bun ki briew, kumba nga ong ïa phi naduh mynne, wat ha ka por ka jingïaid ha ki jingdonkam ka long kaba stet haduh katta katta. Hynrei wat haduh mynta ruh kim don por ban shakri ïa U Blei. Kim don por ban shakri ïa U Blei. Teng teng ïa kine ki hynriew tylli ki sngi kiba U Blei u la ai ïa ngi ba ngin trei ngin ktah, ngim dap. Ngim dap ban trei ïa kine ki hynriew tylli ki sngi. Wat ka sngi U Blei kaba dei hok ba ngin mane ïa U Blei ruh, teng teng ngi la kumto ïa ka por ka jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, teng teng lada ngi la pynlut palat ka por bad ka pyrthei, ka ïing ka sem, ka paid ka pra, ka jot. Don bun ki kmie ki kpa, ngi kum ki nongshakri, ngi kum ki shakri ka jong U Trai, bun ki long kmie ki long kpa, lane ki samla ki tip jrang ki ju wan ïathuh, ki ong, Pastor, Ngim ju ïoh jingïeit ha ïing ha sem. I mei i pa ki la beh palat ïa ka pyrthei. Kim don por ban ïasyllok lang bad ngi ki khun ki kti. Wat tang ban ïa bam ja lang bad ki khun ki kti ruh ngim don por. Wat tang ban ïakren ïa kiei kiei ki jingdonkam ïa ka ïing ka sem ruh ngim don por. Namar la pynlut ïa ka por baroh khoit bad ka pyrthei bad kiei kiei. Dei na kane ka daw ki longïing ki longsem, ki paid ki pra bad ki pdeng. Kane ka dei ka jingshisha ko ki khun ka jong U Blei. Balei ba ki longïing longsem, ki paid ki pra, ki jot, ki khun ki kti ki jong phi, ki jot, ki paid ki pra ki tam sneng? Ka daw baroh ka long, phi ki kmie ki kpa ïa lehse ngim don por ban ïashong, ban ïasyllok, ban ïaduwai bad ki, ban ïatei, ban ïasyllok, lane ban ïaleit ïa ka jingïaseng lang ban shakri ïa U Blei. Dei na kane ka daw, haba ngi la bun kam palat, ka tyrkhong ka mynsiem. Bad ynda ka la tyrkhong ka mynsiem, ka ïoh psut ka pop ka Soitan ban pynshoi sha u briew lane ka briew ban leh ïa kiei kiei ki bym dei ban leh. U Soitan u tyrwa, u offer ïa ki briew ha kine ki sngi da kaba u tap matlah ïa ki khmat, khnang ba kin ym ïohi ïa ka jingshisha. Ko ba ïeit jong U Blei, kane ka dei ka por kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin ym long kum kine ki nong Ephesos. To ngin long ki briew kiba nang ban siewspah ïa ka por. Kine ki dei ki sngi kiba sniew. Kine ki dei ki por kiba sniew. Markata ki khun jong U Blei, ngin phai sha U Trai da ka dohnud bad da ka jingkylla ka mut kaba shisha ban ïasuk bad U Trai ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u kwah ïa uwei pa uwei ba ngin nang ban siewspah ïa ka por. Kine ki dei ki por ki aïom kiba sniew. Ngi ïohi ïa ka jingïaleh markynti, ngi ïohi ïa ka jingïaleh, ka jingïatiplem baroh, ba bun ki briew ki la ïap noh, ki la hiar noh sha madan. Ko ki khun ka jong U Blei, ha kane ka sngi ngi wan ban pynsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, to siewspah ïa ka por, naba kine ki long ki sngi kiba sniew. Kine ki sngi, kine ki sngi kiba sniew. Phi ïohi, ka long phi sa shisien, phi ïohi ki khmat jong phi ha ki news kiba pher kiba pher, ha ki khubor kiba pher kiba pher, tang ki jingjia khyllah khyllah, ki jingjia kiba laiphew jait, laiphew rukom. Namar balei? Ban pyndep ïa kane ka ktien ba ka Baibl ka ïathuh shai na ka Gospel ka jong u Mathaios lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 12, ka ong kumne: Naba ha ki sngi kiba khatduh ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat, kan man dait thah noh. Kan man khriat, kan man dait thah noh bad ka jingroi jong ka pop ha kine ki sngi kiba khatduh. Ba ïeit jong U Blei, ngi don ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Kine ki dei ki sngi kiba ngi la dei ban kyndit thiah, kiba ngi la dei ban kyndit thiah. Namar ba ka Baibl ka ong, to ki jait me uba ïohthiah, te U Khrist un pynshai ïa me, kaba mut ïa phi bad ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Ngi donkam ban kyndit thiah bad ban ïohi bad ban sngewthuh bad ban kyndit bynriew. Ngim dei ban shah tyllep ha ka pop bad u Soitan. Donkam ban pdiang ïa U Trai ha ka dohnud bad ha ka mynsiem, ha ka jingim ka jong ki khun ka jong U Blei. Ha ki sngi kiba khatduh, ka jingroi jong ka pop. Phi ïohi kine ki sngi, haba ïakren ïa ka jingroi jong ka pop, ka pop ka roi ha pyrshah ki khmat. Teng teng ha kaba ngi leit jingleit ryngkat bad ki para bad ki bahaïing basem, teng teng ngi lehraiñ ha lynti ïa syngkien, ha ki kyndong ki kynjrot, ha kino kino ki jaka, phi ïohi ïa ka jingroi jong ka pop. Namar ba ka Baibl ka ïathuh shai, U Jisu u ïathuh shai, ha ki sngi kiba khatduh kan roi ka pop bad ka jingïeit jong kiba bun kan kylla blat, kan kylla pjah noh. Phi ïohi kine ki sngi, ki longïing longsem ki la kylla blat, ki la kylla pjah noh. Ym don shuh ka jingïatei, ym don shuh ka jingïaieit, ym don shuh ka jingïaburom. Wat shi kmie shi kpa, shi lok shi tnga, shi khun shi kti, ka don ka jingïaleh markynti ban pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Ko kiba ïeit ka jong U Blei, ko ki khun ka jong U Blei, ki don ban pynsngew ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ba ngin nang ban siewspah ïa ka por namar kine ki sngi kiba sniew. Ki sngi kiba sniew. Kine ki sngi kiba sniew. Ba ïeit jong U Blei, katba nga dang don ha ka jingduwai, sngap ïa kane kawei. Ko kiba ïeit jong U Blei, kane ka por, kat kiba ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei kane ka por, ynda phi don ki shkor to sngap ïa kane kawei. Katba nga dang don ha ka jingduwai, U Blei u pynpaw bad u pyni ba kan sa wan sa kawei ka jingjia kaba ki briew lada ki kwah eh ban shakri Blei, kin ym ïoh lad shuh nangne shakhmat. Nangne shakhmat, ki briew lada ki kwah ban shakri Blei, ban leit kiew ha ïingmane, kin ym ïoh shuh. Namar ba nga ïohi ba kane ka mynsiem jong ka Jezebel ha kine ki sngi ka la roi. Ka mynsiem jong ka Jezebel ka la mih kine ki sngi, la ïaleh jubor ban psut ha kawei pa kawei ka ïing, ban tap matlah, bad ba la ïohi shai kdar. Mynta la bun ki briew, nai ong shuh tang kiba thylli, nai ong shuh tang ki samla, hynrei wat ki longkmie ki longkpa, kiba don ïa la ka jong ki khun ki kti, kiba don ïa la jong u lok ka lok ruh, la shah tap matlah. Namar ba kane ka mynsiem Jezebel ka la rung ha kine ki sngi. Ba ïeit jong U Blei, siewspah ïa ka por. Siewspah ïa ka por. Namar ba kine ki sngi kiba sniew. Kine ki sngi ki por kiba sniew. Ba ïeit jong U Blei, kan don ka por, lada phi kwah eh ban kylla ba mut, ka dohnud jong phi kan eh kum u mawleng. Namar ba ka Baibl ka kren ïa u Pharaoh ha ka por kaba U Blei u kren da kaba suk, da kaba jem ïa u, ba u dei ban kylla kaba mut, u pyneh ïa la ka dohnud. Ka don ka por kaba U Blei u pyneh kum ka dohnud maw. U kwah ban kylla ba mut, ka dohnud jong u ka khlem um shuh. Ba ïeit jong U Blei, kane ka por ki don ban pynsngew ïa phi ïa kane ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Siewspah ïa ka por. Namar ba kine ki long ki sngi kiba sniew. Kine ki long ki sngi kiba sniew. Ka la dei ïa nga bad ïa phi ba ngin kyndit thiah. Ka la dei ïa nga bad ïa phi ba ngin kyndit thiah. Ko kiba ïeit jong U Blei, ha ka pyrthei jong ka hiran, ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jinghiar ha ka kamai ka kajih, ka jinghiar ha ka ïoh ka kot, bun ki briew ki ot ha kine ki sngi. Ba ïeit jong U Blei, ka Baibl ka ïathuh shai ba ha kine ki sngi kiba khatduh, ha kine ki por kiba khatduh, shuwa ba U Jisu un wan phai. Siewspah ïa ka por. Ïasuk noh bad U Trai. Ïasuk noh bad U Trai ha ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa U Trai ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi. Pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phin mad ïa ka jingsuk ha ka mynsiem. To siewspah ïa ka por, naba kine ki long ki sngi kiba sniew, ong ka ktien ka jong U Trai. Ko ba ïeit jong U Blei, ngan ong ïa phi sa shisien, shuwa kaba ngi leit ban ïa duwai kane ka por, don bun ki briew kim don por ban duwai, kim don por ban pule Baibl, kim don por ban ïatei ban ïasyllok, hynrei bad ka pyrthei ki don kyrhai. Bad ki kam kai ka pyrthei ki don kyrhai. Ba ïeit jong U Blei, ka la dei ka por, ka la dei ka por ka aïom ba ngin kyndit noh na kata ka jingïohthiah lyngngai ha kiei kiei jong kane ka pyrthei, ka jingkynnoh ka jong u Soitan bad ka pop. Kine ki aïom, kine ki sngi kiba khatduh, to ngin ym ïalehkai ïa ka jingim. Ba ïeit jong U Blei, ngan ïathuh nga ïa phi ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ha ka por kaba u Noah u ïarap ïa ki briew kane ka por ïa ka jingkylla kaba mut ba kin pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim ïa ka jingim jong ki, ki ong ïa u Noah, ka tymmen bieit, ka kren lawir, ka kren shongshit. Bun bah ha kine ki sngi ïa ki briew ki jong U Blei, ha kaba ki kren ïa ka jingshisha, ki ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ba kim mon ba kin jot noh. Bun ki ong ka dei ki briew, ki dei ki briew kiba shongshit, kiba leh khleh bieit. Ba ïeit jong U Blei, ka por ka jong u Noah, haba u Noah u ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingkylla ba mut, kine ki briew ki kren beiñ pyrshah ïa u Noah. Hynrei u Noah te u nang bad u wer ïa ka ïing ka sem, u wer ïa ki khun bad ïa ka lok ka jong u ba kin rung ha ka ïing lieng. Bad ka por ka poi, U Blei kumba u kren, u pyndep ïa kata. Bad ka Baibl ka ong ba u lap bah lap san, u la wan bad u la tap ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad bun ki briew ki la ïap jyllop. Ba ïeit jong U Blei, ngam don ban pyntieng ïa phi kane ka sngi, hynrei nga ïathuh ïa ka jingshisha. Ka la dei ka por ba ngin shahshkor. Ka la dei ka por ba ngin ïakhlad noh bad kiei kiei jong ka pyrthei. Ka jingpynsngewbha ïa lade shimet, ka jingpynsngewbha ïa ka doh. Hynrei to ngin pynsngewbha ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi ko ki khun jong U Blei. Ha kane ka sngi, hangno phi don, phi ïohsngew kane ka ktien ka jong U Blei. Kumno phi long, U Blei u khot kane ka sngi. Blei u khot ïa nga bad ïa phi kane ka sngi. Bad ong, ngan siewspah ïa ka por bad ngan ïa bujli noh ha ka jaka jong ka pyrthei, ngan pynrung noh ïa U Trai. Bad ba ngan leh noh ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga. Ko ba ïeit jong U Blei, ha kane ka por hangno kaba phi don, phi ïohsngew kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Blei un ym pynkhiah ïa phi, Blei un ym pylaitluid ïa ka mynsiem ka jong phi. Hangno hangno kaba phi don, katba phi nang shong ïa ki dukan ka jong phi, ha ki dukan sha, ki kali, ha kano kano ka jaka kaba phi ïohsngew kane ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl bad kane ka ktien jong U Blei ka khot ïa nga bad ïa phi kane ka sngi ka long, siewspah ïa ka por. Wat nym pynlut kai ïa ka por. Namar ba ïeit jong U Blei, phi hap ban ai jingkheiñ ïa ka por. Kawei pa kawei ka minit, kawei pa kawei ka kynta kaba U Blei u la ai ei ïa nga ïa phi, ha kawei ka sngi U Blei un pan jingkheiñ ïa kane ka sngi. Bad no phi la pynlut ïa kane ka por? Bad no phi la pynlut ïa ka por ka jingim jong phi? La phi pynlut bad U Blei ne phi pynlut bad u Soitan, bad ka pyrthei? Phi hap ban ai jingkheiñ. Ta ka daw wat nym ong ba ïeit jong U Blei, o, ka por ka dang kyrhai. Kynmaw, ngi don ïa u nongtuh. Kynmaw, u nongtuh jong ngi un sa wan. Ngi don ïa u nongtuh ba ïeit jong U Blei. U nongtuh jong ngi, ka Baibl ka ong u dei U Jisu Khrist. Phin peit na ka shithi kaba nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 2. Ka ong, naba ngim tip kyndit kyndit un wan kum u nongtuh. Ba ïeit jong U Blei, katba ngi dang ïasngewbha, katba ngi dang thiah thai, katba ngi dang ong ka por ka dang kyrhai, ka dang bun, ïoh kyndit kyndit u wan une u nongtuh jong ngi. U wan u nongtuh jong phi. U khlem wan ban tuh ïa ka tiar ka tar jong phi. U khlem wan ban tuh ïa ki jingdon ki jingem jong phi. Tang kawei kaba une u nongtuh jong phi u wan tuh, ka long ïa ka mynsiem. Kyndit u wan ban tuh ïa ka mynsiem. Ha ka por kaba phi khlem poi pyrkhat, ha kane ka sngi, ha kane ka khyllipmat, un wan tuh ïa ka mynsiem. Bad haei phin pynshong nongrim ïa ka bymjukut jong phi? Haei phin buh, haei phin pynshong ïa ka bymjukut ka jingim ka jong phi, ko ki khun ka jong U Blei? Kane ka por ka dang biang ïa phi. Bad ong, Trai, ngam pat siewspah ïa ka por. Ngan siewspah noh ïa ka por ha ka jingim ka jong nga. Kane ka por, kane ka sngi, ngan ym pynslem, ngan pynkut noh kumne ha kane ka por. Kaba ïeit jong U Blei, hangno kaba phi don, phi kwah bad phi thrang ïa U Trai, phi kwah bad wan mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, U Blei un ym pynkhiah ïa phi. Blei un ym pylaitluid ïa ka jingim jong phi ha kane ka por, ha kane ka sngi. Nga don ha kane ka jaka. Lada phi long laitluid, phi don, ïoh phi don ka jingpang ka jingshitom, phi wan ïew, phi wan hat ban shim dawai, ban ïoh jingsumar ïa ki khun ki kti, lane ïano ïano, lane ïa lade. Phi wan ryngkat ki jingkit kiba khia ha ïew ha hat, da ka jingduk ka jingkyrduh, Ka jingkhia mynsiem. Nga ong ïa phi kane ka sngi, U Jisu u kular kane ka ktien na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28, kaba ong kumne: To wan na nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem noh ïa kane ka jingkit kaba khia jong phi. Lada phi donkam kane ka por, nga don kane ka jaka ba ngan duwai na bynta jong phi. Lama jaka.